Khublei ïa phi iwei pa iwei, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka Amen Faithful and True Channel. Bad kane ka dei ka retreat 5 minit. Ha kane ka sngi ka dei shaphang ki riewkhuid ki long kiba shlur. Ka dkhot Baibl mynta ka sngi ka dei na ka shithi ba ar Paulus Apostol sha u Timothi, ka lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 7. To ngin sdang ïa kane ka retreat ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. U Blei u la ai ha ngi ym ïa ka mynsiem tieng pud, hynrei ïa u Mynsiem uba pynkhlaiñ, pynïeit bad pynstad. To ngin duwai. Ko Trai, shim noh baroh ki jingtieng bad ki jingkhuslai jong nga. Pyndap ïa nga da ka bor jong ka jingïeit jong me. Ki riewkhuid ki long ki briew kiba khih mynsiem shibun, hynrei pat ki long kiba jai jai bad ki bym pynpaw ïa lade ha ka jingim ka jong ki. Uwei na kum kita u long u Maximilian Kolbe. Ka jingim jong u ka long ka sakhi, U Blei u la ai ha ngi ïa ka mynsiem, ym ïa ka mynsiem tieng pud, hynrei ïa u Mynsiem uba pynkhlaiñ, pynïeit bad pynstad. La kha ïa u ha Poland ha u snem 1897, ha ki kmie ki kpa Katholik kiba riewblei. Naduh ki sngi jinglong khynnah jong u, u la long uba ïeit shitrhem ïa ka Maria Batlem, lane Immaculate Mary. Bad u la ju phohsniew ban pynïoh ïa ka pyrthei baroh kawei na ka bynta ka kmie Batlem ka jong U Blei. U la long u lyngdoh Franciscan uba ïeit ïa ka jingim basngur, bad u thrang ban ïap martir na ka bynta U Khrist, ïa uba u la jan eh ha ka jingïeit. Kum u nongthoh ïa bun ki kot, u la sdang thoh ïa ki journal kiba kyntiew ïa ka jingngeit Khristan bad ka jingïeit ïa ka Maria, ka kmie jong U Blei. La phah ruh ïa u sha ri Japan kum u missionary. Haba u la wan phai sha ri Poland ha u snem 1939, ki Nazi ki la kurup ïa ka Poland. U la ïeng pyrshah ïa ka jinglong mynsiem khlem Blei jong ki bad ïa ki rukom runar jong ki ban pynduh lut khait ïa bun kiba tlot bad ba jem mynsiem, khamtam kito kiba wit ïa ki. La kem ïa u bad la phah wut wut ïa u sha ka jaka set along. Ha ka 30 tarik July 1941, uwei u koidi u la lait phet na Auschwitz, ka jaka set along ba sniew tam ha Poland. Ban kput ïa kane, ki nongpeit ïa kata ka along ki la pynïeng lain ïa baroh ki koidi jong ka jaka set along kaba 14, bad la hukum ban jied 10 ngut na pdeng jong ki ban pynshitom. Uwei na ki uba kyrteng u Francis, uba don ka kurim bad ki khun, u la jaw ummat bad u la ïam, u ong, "A ka tnga jong nga bad ki khun jong nga bapli, ngan ym ïohi shuh ïa ki." Ha kawei ka por, uwei pat u koidi u la wan mih shakhmat jai jai bad u la tyrwa mon hi ban shim ïa ka jaka jong u Francis. Um shym dei mano mano hynrei u Father Maximilian Kolbe, uba sah ha kajuh ka kamra set along. U rangbah hukum lane u komandan u la pdiang ïa kane ka jingtyrwa bad u la phah ïa u sha ka along pynïap, lane ka kamra kaba hangta kin buh haduh ba kin da ïap, ha u July 1941. U Kolbe u la pynlut ïa ka por jong u hangta ha along pynïap, da kaba u la ïalam ïa ki para koidi ha ka jingduwai bad ba pynkhreh ïa ki na ka bynta ka jingïap. Haduh 14 tarik u August, u Kolbe bad lai ngut kiwei pat ki dang im. Kumta la ai inject noh ïa ki ba kin dup ïap da ka carbolic acid, bad ïa ka met jong ki, ynda ki la ïap, la thang noh ïa ka hapoh kata ka jaka ba don ki jingset along. Te kumne u la pdiang ïa ka jingïap martir kum u Khristan. Bad ha u snem 1982, u Pope John Paul ba ar, mynta u bakhuid, u la pynkyntang riewkhuid ïa u ha Rome. U la sot na ka Gospel katkum u Ïoannis, ka jingïeit bakhraw tam ba u briew u lah ban don na ka bynta ki lok jong u ka long ban aiti ïa la ka jingim na ka bynta jong ki. Ïoannis lynnong 15, dkhot 13. To ngin kylli ïa lade, nga kloi ne em ban ïap martir na ka bynta ki nongrim Khristan jong nga? Nga kloi ne em ban ïap martir na ka bynta ka nongrim Khristan jong nga? To ngin duwai kyrpad ïa u Jisu. Ko Jisu, to pynkhlaiñ ïa nga bad to ai jingshlur ïa nga ban im ïa ka jinghikai jong ka Gospel. To U Trai un ïarap ïa ngi iwei pa iwei, ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Kumto ngi la kut ka jingpuson, tang kawei kaba tang ban pyrkhat ban puson shaphang ka jingjia, na ka jingjia jong kane ka jaka concentration camp. Kaba ha kawei na ki WhatsApp group jong uwei u lyngdoh Sawblei u la ïoh ïa kane ba la thoh kumne. Hadien ba la kut ka thma bah ba ar, ïa kane ka shithi la shem na kawei na ki jaka set along jong ki Nazi, kaba don ïa kine ki ktien harum ba la thoh ïa ki nonghikai. Ko nonghikai, nga dei uba lait im na ka concentration camp. Ki khmat jong nga ki la ïohi ïa kaei kaba uno uno u briew um dei ban sakhi. Ki kamra gas ba la tei da ki engineer ba stad, ïa ki khynnah ba la ai bih da ki doktor ba tbit, ïa khunlung ba la pynïap da ki nurse kiba tbit, ïa ki longkmie bad ki khunlung jong ki la shu siat ïap bad la thang ïa ki da kito kiba la pass high school bad kiba la pass graduate. Kumta, ngam shaniah ïa ka jingphah leit skul. I am suspicious of education. Ka jingkyrpad jong nga ka long, ïarap ïa ki khynnah skul jong phi ban long ki briew, ym ki mrad. Ka jingtrei shitom jong phi kam dei ban pynmih learned monsters, lane ki ïak jakor ba ïoh jinghikai, lane ki skilled psychopaths, kito ki briew ki bym don jingisynei kiwei, lane educated illiterates. Ka jingpule, ka jingthoh, ka arithmetic, ki long kiba kongsan tam lada ki ïarap ban pynlong ïa ki khun jong ngi kiba don jingsngewlem. Te ngi pynkut da kane, lehse kane ka lah ban long kaba ïarap ïa phi ban pyrkhat ban puson. Te kumto ngi la poi sha kaba kut jong kane ka retreat 5 minit. Ngin sa ïakynduh biang sa kawei pat ka por, sam lem ïa kiwei ruh ïa kane ka jingpuson. To U Trai un kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh biang ha kawei ka sngi, ha kawei pat ka taïew.